Arsena mensiwang la phon ya di Story London Andrei isu uang baik ba buat kam ma ngelasih kena bagi kon kisah sak kon suan Bray phi pai ba soi sen poi ha ka ne ka wei ka long ying bat ka ne ka long ying ru ka shem ha ba pidon ha jing jinjar ha ka jing pang ka jing stom kwa ban so she phi ki pai ba ngim wan hang ne ba ban penja burom ya ka no ka long ying jong ine mei rit ne bat ngam wan ban penja burom ya ka ne ka snong ka thau ya be shong i mei rit bat ya kini ki para do persnam kini be para marjan para marpa nam ta ki kur ki jat ru ba phim dei ban sngo ai nam ta jong ne merit ha ba ki wan ya kane video ngi wan hiru ban pan kata ka jinge rap kat bala na phi ki pet ba khnang ma phi ki pet ba phin so thu ba naga e ga banta nga poi ha kane ka long ying bat ka e ga banta ba ine i merit in pun sngo sha phi ki pet ba ha kane ka por kulai sibon ya ka jing la klon jing ban wan sudah yang jonga wan ha kan te wan ha kan teng jonga dari beri sidam kiem ngala dan ka jing stom na do ar hajar sao hau ar hajar kat wei ngala sapot badan bawa pok sang te ngam ju yo su kata ka jing kot ka jing kia te men hakine kiliur ngayo da ka jing pang hat atang kaba kepala penduk jing kerman ki bahiyang ki basam haduk ki nasru ki dam ong po hospital ha ICU ki balayo hat atak pun sian ki stroke lane ki yam andre ma pi bat pi klem le ya ka we kaliang masa do ayu syaya ulai perla ya na kumna ya kita andre ka we bat ban kia ya nga kalau ngam ya ban di dawai tista nomor uram haduk kata-kata bat la dei ban pu chi sendan lai jaka ba blok ha kini ki thiet snam apa uhat andre da ka jing bom dap bisa mana ka dikiliur la su sya pu na tak ar jaka ta haduk mentaro dak sa so chi jaka te malasio ban kia haduk kata-kata ukparo uba supang baik aduk kisnam arajat nyau ban madan kuan laingon uba pendap bayeng de kuan nangkong uba dang yo khat nyau snam bat kali skol artan bat kali bela artan mau uba pendap ya kayeng kasam hoi nakaliang ka bam kijing dan kamalu malah yang ngapiang namar utista kuan balik bala andre masyam stom jing adu kata-kata ha ka bedai ha kaliang kadawai kihinmen ki parar kat bar kot lai bor isor ki la ya rabi andre na ka jing yai ban ka ka jing stom ba pli ki mla le isu ki doktor ki lo ong yang anak kapor kapor bala da pi sa nge bandi dawai tikena ba uhat jeng piru un sa nga bad ha ka wa kasian nga kolon sepot ni kerem ka khon janga kala le panjera security ki lawan banera da kumtai ki doktor ki amba kane kala pan pau ya kata kasan pin haptista ba nga ong iki ngam dan lat ban di dawai lantar tas te yau di ru dawai sundar aduk kan news pa unta ngai la de ngalabu apa den kejing ma ngalasel tikena bagi kon kisah sak kon suan unta iya ka channel jong ini pa pat ngapan nomor phone bat ila ayang to te kum ta hing la ngala phone che bat ilong ibal akuloi ban wan channel arsna man siwa ngala phone ya di Story London andre isu uang baik ba buat kam hoi katar ko dei ngai i sai buat kam ada kata-kata te
kumta ngala hawan na ya ini iba siya na kajing kerdet jonga detang kadawai he ray kabam kadi kakup kasam ngapiang namar ngayo karison te kajan janap lay ay kimarjan marpa te ngiya piang kabakong san kadai kadawai ban sa sisian ngap isya puat piang ini uhan Andrei baca puat uharap dan kam bisa ada kisilak tam kam dai ka kam ka basok yang dia pila don smart card nem pat don nem tu smart card ngadan don dia kemot mata sem cing to dawai ba pi habdi man kasngi ngaru di ubriu balangat kata kajing sitom kata daw nga sodu bah ya kata kajing sitom jeng kiwai puteh ban ngaru di ubriu ba bamdon pisa bamdon ni ai ban na po ka channel jong ngaru pat don hire kata kajing mi kwa pensai bang sapi ki pej ba leng ba kani kembangan request hiru kadai ba hakani kepor nga wa ban request biang nakaliang ka jong nga sai ini i merit bat sa kani kalong ying jong i merit ba ngin ai ya kani ka scanner ka jong nga lara don ki ba no lem kata men sim nam taki kiwei pat ki perdo ki persnam de so bahan no lem ya kata ka jing donation nam ta jong ini i merit bat kani ka scanner ngan ai mga hang ne bat ki bakwa ban donation lang baka scanner ka jong aru de pa kani ka channel jonga dengar nga kloy ban pedang ya kata ka jing yarap ka jong phi ki pai ba ban phin donate lang ba kani ka scanner ka jonga kat badan kata ka donation jong ba phi ai nam ta jong ini merit ngam nam sim ka sideng karu na kata ka ba lano hi ki pai ba ngan ai bet sa ki pai ba kata hi ka jing temu jonga haka kani ka YouTube channel bat nga kumbanga karpat na kapor si kapor hagi pai ba ba kakwa ban phin ya snodang kloy habai dei bat kani kakam kajonga ba khnang ba ngarung andon ka jingmi khambun na poka channel kajonga ta kamut ka kloy bat ban mi khambun kilong ying man ka sngi khambun kilong ying om tang kawi ka long ying nga chukut no kam kajonga om tang kawi ka snong kan chukut no ka kam jonga irap la pet ba ngan ai be saki pet ba hi bat nga dei tang ba preng ban le ya kini ka kam te kata hi ka jingmut jonga hakani ka YouTube channel jonga leng ba kini ki video ngai kata ka di ka jinglam nanti hi jong blai mo meret kam dei ka jinglam nanti ka jonga ngamla ban kular hakmat jong i merit bat hakmat jong phi ki pej ba ngamla ban kular hoaj kan namar ba nga long tang sokri ba hapdeng te lada ki pen poi ki pej ba te kemut ngala pen poi be chai merit lada ki pej ba kem pen poi te merit ro nga hap ong e merit ba map yang ngamo leng ba ngamla ban ya rap ya phi hakata hi mo la ka ba shai bet merit mo kan light ban sha kan tho sha kan no yang nga bam mga ya kata kapisa bat nga kloy ban pen pau sha ki pej ba ro ba kat no ki ai mano ba ai tada don ki pej ba ki kwa ban pen pau ya kata ro merit ba ita iba ila ya rap kata ya phi mo te nga kloy bet merit ban pen pau be ya kata kap ya kata sha ki pej ba bat bali nga kham pen pau man hakane lada don ki ba ai shi pho ding ka bat don ki ba ai shi spa ding ka larangan shu pen pau hi mga klem ka jingbet ka jongki te ka kata ya kita ki ba ba ai shi pho ding ka bat kam nam kata ya kita ka ba ai shi spa ding ka te ta ka daw nga company te mata ka long ba ka nga request yo ki lada ki kwa ban pen pau nga kloy be ban pen pau ya kata karpat ya phi ki pej ba ban pej bat so baha ngin ya don lang kata ka men sim bangin ya snok tilang ban ai kata ka jing rap ka ba ini merit ila pan sngo ba POE ba ya don kata ka jing pang ladu menno arhajar sau namar ba ublei urang temu ya ini i merit manlong usakri uba krautam namta jong kebansawan bat lana pila klain lagane ka jing sitom jong pi merit ong ai pi tolong ka ba sakri ublei uba imbasisya bat ai be laga mensim ngaru ngala longkat nero ngade ba ubriu bangala ai be ngala the be ya kata mensim go jonga cha ublei ba sisa bang ba ublei hi upli be galat kelenti meret ya ngau la pli kan ni galat kelenti kan ni ka jing sitom jong ngaru ngala ban poi hing jong pi ka jing pli lat jong ublei dengan ong syukum no mo meret kata hing ai mensim ya piru bat kata ka tang kata ka pisah ka bala ban pensat ya pi mo meret ka pisah ka dei tang ka dei tang ka sakri ban suerap yangi kanyat kan soi haka jing don kam jongi hari
kajing duai bat kajing syakri yang jongi bat kajing ai mangi taka mensim ka bakhuit ya ublei tang la ko bangi di siklat ru ha bangi duai ka to ko bangi di siklat bangi karkhu ya to ko ha karteng ju ublei uba shisha ba em leng ba ka to ko ru un pli ya kata kalat pi ka mau meret uju su pun koit kumno ya utu ba mala pi ka mau em đây là dawai đây là hospital đây là doctor tăng dari khandau em but ini ba shuman thu phut shim di khandau ishim phut bat umatla uji su la ban pen koit ni dwai shumai ko pa ba ye de ta mo me ko pa ba mi ju ye kino ki jing jak ja ga kan ga long yeng jong ini mi ret ko pa ni it shumai ko pa de mo me ko pa ba me pen khia lu ki jing pang ki jing shitong jong ini mi ret i bidon ha ga jing pang ki jing shitong try je su de ta mo me ko pa ba ye ni it shu play try kan ga i bidon ha ga jing pang hat ko pa ngai ti shu play ublei unong bu nong thau yang ko pa ya it ublei try ka ra de ta mo me unong bu nong thau yang ko pa ublei try ka ra to ya la me ngi ka jing ha ko pa ka ne ki jing ka sam nin ai na ka jing ko ka jing khia ko pa ni wa na ka ne ka long yeng ko pa try be ye di ta mo me ka pan khia ngi ha pa it shu me ko pa to pan light ko pa to pan khia ko pa to weng lut ko pa ki ne ki jing pang ki jing stum ko pa ma it sak ma jong me ko pa try ji su mi pan me do krista juni amen amen kun taken nakaliang jangaro man kerpat ikipet pa ban kin sefen elam bangan lai ban ublei udang ipet ban lai sa kon subat ki khuan jonga te da ka banga kerpat ya ki bakin sefen elam tandang la ko nang ne ngaro barang la ban ri ki khuan ti ada kaliang ka imlang ka salam ro meret ko boleh shibun meret ma ba pila don bata kan ni ka ba sengi bangi laya kenduk lang ta ko boleh shibun bat nganget ba meret au boleh ulapan khia ya pi na kan ni pang ga jing stom jong pi bat pin salong I we ba la kan ni ka area ka jong pi ba pin salong we ban pen pau pen krau ka kerteng ka ba em bat kerteng ka ba klan ka jong boleh ha kan ni ka area ha ni ka than ka jong pi bat nga anda pila jam la kan ne nga koloi ban snok tilang biang bat pi ban ya trei nam ta kan ni ka kam dei bangin syukut tang ha kan ne pat phila ban long ita iwe isakri jong play ban long ban penyerap pat ya kiwe ki long ying ki badan marcan marpai pi kaliang ga jong amirit komboong arong am pat don re karna kono ka jeng mi mo ya rei pa tang kan ni ka barit na kaliang jong tang I barit dei kata ka bong mo kan ni ga dei na kaliang ka jung ni ki barok khoi tang ini mo ban shu ai ba mo ban phenlong ki badan bok ban phet klan mo merit mo te ngangit ba phem nam don kata ka jeng so mo tang ini barit mga ai pi mo ko boleh shibun ya pigi pet ba ban nga karpat ba phin karsan so ya kan ka jing karpat jeng merit don kata ka jing ya tip lam habang ye le ya kan ka kam ai bet kata ka mensim kalat kalanti nam ta ini merit but I merit ru in sopet bet ya tu comments ka jong pi pa pi comments ka jing dwai ka jong pi jong ki ba na ka por tu ka jing dwai ka jong pi I merit ru in sopet ya kata di ko boleh shibun ya pi ko boleh shibun ko boleh share